Sa shisien pat ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei, uba la don ryngkat bad ngi ha kane ka miet, bad uba la pynïoh pat ha ngi ïa kane ka step. Bad shuwa ïa kaba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, ngin ïa puson lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kumba nga la pynkynmaw ïa phi ha ka sngi kaba mynnin, shaphang ka phang ïa kaba ngin ïa peit lyngba jong kane ka taïew, ka long shaphang ka jingkyrmen lane hope. Namar ba ngi im ha ka pyrthei kaba kat shaba ngi phai ngi ïohi tang ka jingduh jingkyrmen. Kumta ka long kaba donkam ïa ngi ban don ka jingkyrmen, namar dei tang haba ngi don ka jingkyrmen kaba ngi lah ban ïaid shaphrang wat hapdeng ki jingeh kiba bun. Mynnin ka sngi ngi la ïa peit ïa ka jingkylli, where is your hope? Hangno ka jingkyrmen jong phi? Bad mynta ka sngi nga kwah ngin ïa peit halor jong kawei pat ka phang kaba ïadei bad ka jingkyrmen, bad kata ka phang ka long hope in the Lord. Ka jingkyrmen lane kaba kyrmen ha U Trai. Hope in the Lord. Bad nga pynshong nongrim ïa kane ka jingïapuson kaba lyngkot ha kane ka step na ka kitab Salm kaba 31 bad ka dkhot kaba 24. Salm 31:24, ki kyntien kiba ong kumne: To long khlaiñ bad to long shlur ka dohnud jong phi, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. Ïano ba kum kiba ngeit ngi dei ban kyrmen? U David u ai ka jubab ïa kane ka jingkylli ha kaba u ong ba ngi dei ban kyrmen ha U Trai. Hope in the Lord. Kyrmen ha U Trai. Bad ha kane ka Salm ïa kaba nga dang shu dep ban pule, ka Salm kaba 31, ka dkhot kaba 24, u ong to long khlaiñ bad to long shlur ka dohnud jong phi, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. Phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. Namar haba ngi kyrmen ha U Trai, ne haba U Trai u long ka jingkyrmen jong ngi, dei hangta ba ngi long kiba khlaiñ bad ngi long ruh kiba shlur. Wat hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen kaba don sawdong jong ngi, hapdeng jong ka jingbym itikna ka jong ngi ïa ka lawei kaba ngi dei ban ïaid lyngba. Pynban ong u David ha kane ka jingrwai Salm ba lada ngi buh ïa ka jingkyrmen jong ngi ha U Trai, ba lada U Trai u long ka jingkyrmen jong ngi, ngin ïoh ïa ka jingshlur, ngin long kiba khlaiñ bad ngin ïoh ïa ka jingshlur ba ngi lah ban ïaid shaphrang ha ka jingim. Haba ngi pyrkhat shaphang ka jingim kaba kyrmen ha U Trai, ngam lah khlem da ïakhmih ïa ka jingim ka jong u Job. U Soitan u la leit sha U Blei. Ong ka kitab ka jong u Job, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9. U Soitan u la leit sha U Blei bad u la ong ïa U Blei ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9. U ong u Job u sheptieng ïa U Blei khlem daw. U ong me mem shym la pynlong ïa ka jingker sawdong ïa u, bad sawdong ïa ka ïing jong u, bad sawdong ïa kiei kiei baroh ba u don kylleng kylleng. Me la kyrkhu ïa ka kam ki kti jong u, bad ka spah jong u ka la roi ha ka khyndew, ong u Soitan ïa U Blei. U Blei ban pynshisha ba u Soitan u bakla, u la shah ïa u Soitan ba un tynjuh ïa u Job. Namar ka jingkylli ka jong u Soitan ka long, kumno u Job un ym ngeit ha me haba me me kyrkhu ïa u, haba katne u ïoh mad ïa ki jingkyrkhu? Kumno u Job un ym ngeit ha me, un ym shaniah ha me, haba katne ki jingkyrkhu kiba me me la kyrkhu ïa ka jingim ka jong u Job? U Blei u kwah ban pynshisha ba u Soitan u bakla. Bad kumta u la shah ïa u Soitan ba un tynjuh ïa u Job da ki jingtynjuh kiba khraw tam. Kat haduh ba ki riewstad jong ka Baibl ki ong ba ka jingtynjuh ka jong u Soitan ïa u Job ka dei ka jingtynjuh ka bym pat ju jia hano hano ha uwei pat u briew uba im ha kane ka pyrthei. Kata ka dei kaba ki stad theology ki ong, lane ki riewstad jong ka Baibl ki ong, ba haba ki peit, ki pule, ki bishar ïa ka jingtynjuh ka jong u Soitan ïa u Job, ki ong ym pat don uno uno u briew uba im ha kane ka pyrthei uban mad ïa ka jingtynjuh kumba u Job u mad ha ka jingim jong u. Nangta shuh shuh kaba kham sngewsynei ïa ka jingim ka jong u Job ka long ba kita ki laingut ki paralok ki jong u Job, kiba ha ka jaka ba kin long ka jingai mynsiem, ha ka jaka ba kin long ka jingai jingkyrmen, namar kita ki jingtynjuh kiba u Job u mad, ki jingeh kiba u mad ha ka jingim ka jong u, ha ka jaka ba kin long ka jingai mynsiem, ka jingai jingkyrmen, pynban ma ki ki nang long ka daw ban pynnoh mynsiem shuh shuh ïa u Job. Kat haduh ba ki ong ïa u Job ha ka kitab ka jong u Job ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 5, sngap ki ong kumne ïa u Job. Ki ong kane baroh ka dei namar ka pop kaba me la leh. Sngap ki ong ïa u Job, katne me mad ïa ki jingeh, katne me mad ïa ki jingtynjuh, katne me mad ïa ki jingïaleh ha ka jingim. Kine baroh ki dei namar ka pop kaba me la leh. Bad u Job u la hap ban ïasaid bad la ki jong ki paralok ki jong u. U la hap ban ïasaid bad ki ba u khlem leh ïa kano kano ka pop. U khlem leh ïa kano kano kaba sniew ha khmat jong U Blei. Bad um shym leh ïa kano kano ka pop kumba ki ki kynnoh ba ka dei namar ka pop ba u mad ïa ki jingeh kiba kat kita. Dei namar ka pop ba u mad ïa ki jingtynjuh. Bad u Job u ïasaid ha khmat jong ki ban ong em, nga khlem leh ïa kano kano ka pop. Bad kaba kham sngewtynnat ïa u Job ka long ba wat hapdeng jong kita ki jingtynjuh, wat hapdeng jong kita ki jingpynnoh mynsiem jong ki paralok, hapdeng ki jingpynduh jingkyrmen jong kita ki paralok, ha ka por kaba u Job u mad ïa ki jingeh, kaba sngewtynnat ïa u Job, sngap u ong ïa kine ki kyntien. Ha ka kitab ka jong u Job ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 15, sngap u Job u ong ïa kine ki kyntien. U ong, la u pynïap ruh ïa nga, pynban ngan ap ïa u. Nga sngewtynnat ha ka NIV, ka New International Version, sngap ka ong ïa kine ki kyntien. Ka ong, though he slay me, I will hope in him. Lada nga shu pyrshang ban translate ïa kata, ïa kaei kaba la thoh ha ka NIV, ka mut wat la u pynïap ruh ïa nga, ngan ïai kyrmen ha u. Wat la u pynïap ruh ha nga, ngan ïai kyrmen ha u. Bad ban ïoh ïa kaba kum kane ka jingkyrmen hapdeng ka pyrthei kaba dum, kaba ngim i don jingkyrmen. Ban ïoh ïa kaba kum kane ka jingkyrmen kaba u Job u kyrmen. La U Blei u pynïap noh ïa nga, sngap u Job u ong, la U Blei u pynïap noh ïa nga, ngan ïai kyrmen tang ha u. Ban ïoh ïa kaba kum kata ka jingkyrmen hapdeng jong ka pyrthei kaba duh jingkyrmen, ka long kaei kaei kaba donkam ïa ka jingim jong nga jong phi. Bad ban ïoh ïa kaba kum kane ka jingkyrmen hapdeng ka pyrthei kaba dum, ka pyrthei kabym don jingkyrmen, ka dei tang lada ngim sangeh ban duwai. Lada ngi ong hi ba ka jingkyrmen ka jong ngi ka dei ha U Trai. Lada ngi ong we hope in the Lord, ngi kyrmen ha U Trai. Lada U Trai u long ka jingkyrmen jong ngi, ngim dei ban sangeh ban duwai. Wat la ngi ïohi ïa ka pyrthei kaba dum, wat la ngi ïohi ïa ka pyrthei kaba duh jingkyrmen, wat la ngi ïohi ba ym don jingkyrmen kat shaba ngi phai, ngim dei ban sangeh ban duwai lada ka jingkyrmen jong nga jong phi ka dei ha U Trai. U Billy Graham u ong ïa kine ki kyntien, map ïa nga ngan buh kumba ka long. U Billy Graham u ong, no matter how dark and hopeless a situation might seem, never stop praying. Shah ïa nga ngan ong biang sa shisien. No matter how dark and hopeless a situation might seem, never stop praying. Kam pher haduh katno dum lane katno i duh jingkyrmen kita ki jingïakynduh ki jong ngi, ngim dei ban sangeh ban duwai. Lada ka jingkyrmen jong nga jong phi ka dei ha U Trai, ngim dei ban sangeh ban duwai. Kata ka dei ka jingkyrmen ha U Trai. Jia katba jia, nga te ngan kyrmen ha U Trai. Bad namar ba nga kyrmen ha U Trai, ngan ym sangeh ban duwai. Ngan ïa duwai namar ba nga kyrmen ha U Trai. Ka jingkyrmen ka jong nga bad jong phi ka dei ban long ha U Trai. Ka jingkyrmen ka dei kaei kaei kaba ngi sngewthikna. Ka jingkyrmen ka jong ngi ka long kaba thikna, ngi kyrmen ïa kaei kaei kaba ngi thikna ba kan jia, namar ba ka jingkyrmen jong ngi ka dei ha U Trai. Namar lada ngi kyrmen ha u briew, kumba nga la pynkynmaw mynnin ka sngi, lada ngi kyrmen ha u briew, kumba u briew u ïap noh, kata ka jingkyrmen ruh ka ïap noh. Hynrei lada ngi kyrmen ha U Trai, ngin long shlur, ngin long khlaiñ, kumba u David u ong ha kane ka Salm kaba 31, ka dkhot kaba 24. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingpuson kaba lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. Ai ba ngin ïaid ïa kane ka sngi da ka jingkyrmen kaba ngi buh ha U Blei. U Blei uba im, U Blei uba shisha, U Blei uba long ka jingkyrmen ïa ngi ba ngi lah ban ïaid lyngba ïa kane ka sngi, kum ong u Job, jia katba jia, wat la U Blei u pynïap ïa nga, ngan kyrmen ha u. Jia katba jia ka jingim, ngin kyrmen tang ha U Blei. Ngin ïa pyndem ïa ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei namar kane ka por kaba me la pynïoh na ka bynta jong ngi ban sngap, ban shahshkor ïa ka ktien ka jong me, kaban long ka bor, kaban long ka jingkyrmen na ka bynta ka jingim kaba duh jingkyrmen ka jong ngi. Nga wan ban buhti ko Kynrad ba ïeit na ka bynta kine ki mynsiem kiba kordor baroh kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi. Me tip ïa ki jingïashem, me tip ïa ki jingïakynduh jong ki. Me tip ïa ki jingeh jong ka jingïaid lynti ka jingim jong ki. Me ïohi ïa kiba don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen jong ka jingim. Me ïohi ko Trai ba ïeit ïa kito ki mynsiem kiba don hapdeng jong ka jingsngew kut lad jong ka jingim. Me ïohi ko Kynrad ba ïeit ïa kito ki mynsiem kiba kordor, kibym sngew myntoi shuh wat ban im ruh namar ka jingduh jingkyrmen na ka jingim jong ki. Trai, ïarap ïa ki ha kane ka step ba ki lah ban phai sha me, ban kyrmen tang ha me. Bad kumba u David u ong, haba ki kyrmen ha me, kin long khlaiñ, kin long shlur, ba ki lah ban ïaid shaphrang wat hapdeng jong ki jingeh kiba ki dei ban ïaid lyngba ha ka jingim. Shim ko Kynrad ba ïeit ïa kane ka por, ïalam ruh ïa ngi lyngba jong kane ka sngi, ba kiei kiei kiba ngin pyndep hapoh jong kane ka sngi kin long da ka jingïalam ka jong me. Sngew ïa kaba nguh, map ïa ki pop, ïa ki ryngkang ki jong ngi baroh. Naba ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingpuson na kane ka ktien ka jong u. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.